Ki kubar ba menta kesengi. Pak kubar Prime Minister Modi, ya Prime Minister Thmai Shehbaz Sharif jong ke Pakistan. Tongin ye pej. Prime Minister Modi, wish ya Prime Minister jong ke Pakistan Shehbaz Sharif. Hapo Twitter. Shehbaz Sharif udai Prime Minister Thmai jong ke Pakistan. Prime Minister Modi uong. Ngai ku belai jing job ya Mian Muhammad. Shehbaz Sharif halor ke jing Sajid jong kum Prime Minister jong ke Pakistan. Ka India ka kwa jing suk bat scam hakathan. Ban la je gile no. Knang bang ila ban fokus. Ye ke jing hakaroi kapar. Bat pentik na. Ye ke jing bha. Bat roi hakayo ka kot. Ye ki bru jongi. Ong Prime Minister Modi ka no terus bus persya ya ka sarkar ba alam Imran Khan. La penlong hakamit si sejan ka assembly. Ka jing ya teli giling persya. Ka job ki cispa ni pesawat. Ban penhir syuki ya Imran Khan. Balakala long Prime Minister ningkong. Ban syaweng da ka no terus bot. Shehbaz Sharif ong. Ngikwa ka jing ya te ka bakuj bat ka India. Tang ba ban wan ra ya ka jing suk. Kam la long. Tat ondang ila ban pendu ya ka jing ya ka ja. Ha Kashmir. Ki jing persyang jong kinong yalam jong ka Pakistan. Ban kontrol ya ka jamu bat Kashmir. Bat Kashmir issue. Ka film man kapor. Palat kisnem ka India ka yai banda ka basyai. Ka jingkit ka daya ka Pakistan. Wat nom pendon le no haki saudong saukun. Tang kini khubor ki balingkot. Yai abad yai sengap ya ki badang bot. Ha palis.